Kublai sibunya pergi parlok bayi kiba page ya kanega video ka jonga mentang. Kaya ka banga kwa mana kerbat pi mentang kalong halor ka wei ka topik ka baron kambang. Kata kalong hato pilong ibaduk. Bat ba kwa banlong ibarus pa. Lese don nap deng jong pi mentang. Kiba de kiba duk kiba rangli bat pi kwa banlong kiba ruspa bat kiba de ki big businessman ngade tu epi gawe ka story kata kalong lada pilit keli na bun ki malik lane ki big businessman kiba don hamme khalaya menta kiba pitip kiwan ki longjing kiba duk tasam. Kata kalau kajing sisya kiba bat ya ka bisnes bahe angne ha jela jungi em kiba bun ki day kiba mi na ki longing kiba duk kiba de kiba duk ki por ki jinglong kena ba jiong samla ke jongki kiba biolat bro watang ba late school don kiba kum kita kiba sulit pas kelas 3, kelas 4 kumtu. Kiha ban traino namar don shu bala ban ya keng ya dang na ka banta ka jinglit school ke jongki. Namar kata kami ka ai jing kermen ye pi namar ba mapiru lada pilong ibaduk on don kino kiting pengkiang kiban kang ya pi ba pinlong ibaruspa bat kiba kontrol ya ki business kiba he hangne hajela jongi kidon takato katne teli jikin ja secret lane kita kibalaburi ya kaba kini kibaruspa kidon haka jingmut je berkat jengki naduk bagidang samla bah kisah kelalong kibaruspa balong baruspa kam long kam ke ba Henry kadek kam ke ba suk larap berkat bah balai ngong ta namar ba larang keli na gitu em baka siya ini ke interview jong gitu ki milioner ki bilioner em kemud ba habangi ngap ya ka interview kibat ya kata ka baki keren kamdon kano ka baki om ba da ka ba ngreyo ya kane kaspa kene ka pau ki ong ngiyo ya kane da ka basuk Henry ngi di ban tepat ya kita ibenta dia ita ibenta lah ita secret lah ita ijing buri kepada penlong ya ki bakin ruspa to mentang ong api kene gawe hato pilalong ne em iba tresh tom kata kalau gawe gamat kematam pilalong ne em iba tresh tom hoi baro ngilong kiba tresh tom denem baro ngilong kiba tresh tom Henry kaba arpat kalong ba ngilalong ne em kibriu kibaken show kata ngilala ne em ban shna bang account bat bangilit pisah hang tu nakaspor sakapor ka bangyo pisah hatong lakan show pisan em hapok senduk ke jongi na kebenta bangi perkat kala wei ke jongi kata kalau ka poin ke baar ka ba ngi klet no dengan tu kanapi udon we nu trebat nga tengal ong mba dakum ru
bahep mo nomor chat ko bahep no pide ban kan show pisa hangne bat nga pisa yo lahajar si benai o ngamong lahajar si yo ta mlong se mentaban bam nong tang ar hajar bu no hajar o kalong hoy kalong bali mlong kalong ong tao set no se yang nomor kata ong ya ngina set no te kata pisah kan la poi khasan hajar ko ngani ba ngate katu khasan hajar te dalam kepala ya pipen sei no namar ba ngaku atit mobile palat te ngaku atit mobile ni kibe kia bat mobile kia mo te ngai tenat deh bat ngadon kamban phone ki bahing phone ki basen ngok ban lek kan lek kata le mobile deh ngathi mobile no menta kenti tenglong to ka bha kata ru kilit hit mobile te uang kat no ka mobile ka ba biang hakini juk jungi menta de ka mobile ka khar hajar se jorong mo kala long te mar kata la thit ka mobile te nomor kata ketika akam ko jung u kala zero biang tel penlang pat kumta nak por penlang ta pisah jung u teklawan keladon gaji senghe asinong jungi ne ba le mnom ta keladon kadno tu pisah kum tu don sanajar te mentang kam thit sut phi halar kam thit sut namar ba don jia seng te to se yang inal pensei no pensei pekat ne kalong ka jinglong ka jongi ba kata ka jing yo ka jongi ka chuya dep ya dep bat ki jing don kam ki jongi de halor kata no rim ngim la ban long kita kiba la ban ken show ki pisa haduk bangin dakot syakatong bangin long ki big businessman. Tena mar kata ngangaong kawai ka badon kamtam yang ngi kalong ba ngi de beken show ba de kata ka pisa beken show ngim de bepenki ka ba ka padai ka por ban penki ya ka syaka jinglong ban kamai ka ji lane ban tauno ya ka business kabenta ka balai ka ba ngi de ban sutu batangki ne hi kala biang kata kalong bangin don ya ka thong krem ka thong kanon don ke namar phimla bor follow up ya ka ru krem don ka thong tongan buduk sana menta nga kuat pule ban penpas syaduk kelas 12 ka thong nga jonga kalong ban pas be kelas 12 dak kumno ru de nomor kata nadu kelas bedang rid ru mo 4 5 6 7 kunta ngabe kun yap ngabe le do yap do im ban pule ikot ban 3 minute ban le ki homework ki class work ban le shalom le pule ikot ban le tista kita kilong ki mau jam kita kijing pule kita kijing le homework kijing wat kita jisa kilong ki mau jam ban poi syaka thong kata ka thong ban pas kelas 12 te mar kata haka business ru kalong kaju haka business meta pitmu ban bu ya kano ko dukan ke bahe ge chungno menta ka dukan hardware mo karena kam daki polak kepisa den rei kidon ki step ya phi ban pen poi syakate ka thong kam dei ka ba suk mo la da prakhat bha henry da phi follow ya katu phi budun ti ya katu em ka baning kong la da philok ki baduk nganong ya phi hato phle tribun kam ne pitre takau ya kam ngasai la bhang ne ha ka sinong jungi kibrik belak silit bela baik man kasngi kim tre hire man riteng isiar ru kim tre hire ban thung tangi jing thung ku ka
ki kitchen vegetables mo lane kim tre re watang man risniang ne ki weki jing tre extra mo lane ngim ju tre ban tre overtime lane extra time kata kadai ka wei ga ba ngim la ban poi se kata ka thong namar kata ngi de ban tre bun kam la lagi ku ban long gi barus pa togi bahasa sor tengam tip namar kam pada experience maka jing im ke bahasa sor mo re ngi gi im sano kendong ki ba bun ki lat ki lenti ki ban ya rap lam yangi nak ban ta pa kiu kerdan yangi se kata ka thong ke bangi kuak ban long gi barus pa haneris iaru don ri blangru don ri masiru don menta ngabul sa pisa kawai menta ris iar on dala hek tu siar la bud siar ngila men thit blang on la hek tu ki blang ngabul ngila men thit masi ku ta terter subha dan kam man sedang nei de ngangong epi kawai ka ba don kam tap kolong ba bangin tip kolong ba ngiwan lang ku cek pertai den em barang galang ku cek pertai ndan bawan rekat bekas pak kapau dan ketokat nele se ki badon gumta nre di babon ki baduk but ngiwan langkhuj bara panginang sana ka jing im gi ban don kita ki ba long ki benta ki jongi kum ong no mo ka ngihap don ka khendo ka siap ngihap don ka yega sem ngihap don ki eke te banaman ai kita ngihap shnahiem ngihap ke tiuhiem te namar kata ngong menta lala pilok ki baduk omnot nongkhang ngepi banlong ubreu baruspa te namar kata hakana ketiga bamenta ngong api kabaring kong long batri sistem tre bunjat kikam le bun kikam nang tur don jingmi nang tur don jingmi nang tur don jingmi nang tur don jingmi kabaar pidiban sip dia kepisah pini pelut kai si bomong mo toy ketika bom lakban kiar ki jing diman ki babun ku jing sistem kum ka gajan ganet mo ki ba deban pong tong lakban ong ka mobile ru pidi ban don hi namar ba ka mobile ha kan ki singi mental khin ku bru bom lang kren kum bru bom sentur namar ba ya chua phone mentak de ga juk ya phone de ngiri bentir kita lain nang tangim de pelut kulmar ki ngiri ben sep be pisah kan hadu bakan dak kiu bagi kan nang kiu pisah nang le business ter mat ngin nang kiu ka bakhadu kalong ba ngidei bandon laka thong larang dadon ne ki lai teli ki bentaem om don balaban khang yangi bangin long ki beruspa